Kilay tali kikinhon kibakenthop ikakon Hinyaw-Trap National Awakening Movement, ka Hinyaw-Trap Women's Welfare Organization, bat ka Hinyaw-Trap Border Dispute Redressal Forum, haka arpulay tarik unaitung kilalit ay dorkas sa office trekam Menteri Rang Ba Kejela u Conrad Kongkal Sangma. Ban penpoy siya Menteri Korbari Sorkat Pedeng u Amit Shah, bat siya Menteri Rang Ba Kari u Narendra Modi, haka bayday bat kejaya kajaput, ha Pedeng Kejela Assam, bat ka Meghalaya. Presiden ka Khnam Youth Wing ubak Thomas Pasa ulong bagi ni gilai kenhuan kila kerpat ke Sorkar Pedeng bagadai ban Shimkhia ban penbet no yuput usam jaga jela Assam bat Meghalaya. Kebala sateng mentala bon posnem kam tam ha bag Sorkar Pedeng kala penmi kejing penmena badai ban penbet no yuput usam haswa bagari gan rakhe ya kejing dap nyupusan snem jong kejing yo lat lui. Chairman ka Hinyaw-Trap Border Dispute Redressal Forum ubak Chanda Mitre Sungo ulong basibenta jong ke blok 1 gihab ha ke ilaka lebang nang pelut. Bat kapanam riliang ka bahab apok kejing kemi udoloi raliang bat lengba ka 6th schedule lepen mi ke hukum man ai district council giru luom ki basyong basa ke jela Assam. Bat habala sor jamin ki jaka puta lapen hab ki jaka jong ke lebang nang pelut bat panam raliang syaka United Kachar Administered District. Bat naduk kini kepor ki pat ba ke lepen long ya kejing persya halor kejing penhab jubor ke jaka bat ke Sorkar Assam ka kubur ru bakal kum penhab bakla. Ulong bahaga senam syajar kendai sepak San Pupra ka United Kachar Administered District bat ka United Khasi and Jaintia Hills District Council. Kilalit sor jamin bat hadian kani ka United Kachar Administered District kala menjur ban penpai no igijaka syaka United Khasi and Jaintia Hills District Council. Bat kani ka kam kala saateng no namar kejing ki ban yo no yala ka jong ka jela ka Bapura. Bat wat habari layo ela ka jong ka jela ka Bapura kinong elam ka jela Kim Shimkhia bat kumta kini kijaka ke dangsa bat ka jela Assam. Uba sungo ulong bagi pat khasi ke basa akijaka ke bahab Assam kila syam jeng namar ke jeng per ka ketien kalariti ka thok ka pule bat kanyam kerukom bat kim yo ru ikinu kinu ki skim sarkar ha ka bayadai bat ki kampen roy bat ki syap pendegru ha ki kai klau na pedeng gini ki snong khasi penar ke badon sing to ka thany la bun ki snong ki ba ki bom don briushu la sa satang ki dak ki shin badang don ki snong ha ki por ki bom marim ka daw ka dei ka we ka dei naga daw bom don keliti sengkeng bat hakis nem gi belalej ka don ka khlam bat bun ki tu gedong snong on da bun ke bayap ka tu snong ki kin riak snong no chawe bat ka we ka daw ba ka ba ki tu snong ge don shu ga dei hakas nem khat khandai spa hanya pa we hanya pa ar barok ki tu ki briu kila ino ila ke jong gi jing ki sem bat kila long no kum ki refuji chabarato mukro nang ta chene chamen so ter te nakata ka daw kini ki snong bun ki bom lej phai su chala ki jong ki snong lejong bat bun ru na ki briu na ki to ki snong nim tip bat nyim lap sa ki don mentah bat kum kani ki jing jia ka jar wa ka snem arjar lai ka to barok ngeliat tip hi tharai barok ke India ro ngeliat tip hi ya ka to ki jing jia ka ba jia ka snong sa sniang ha ka lang apa kala hau benai November hello benai Oktober November jong snem arjar lai bat ka ba khadu ka dei ha ka lai pheu tarik benai Agos ka snem arjar khatsan hak tu ko poru jan citeng jong inong snong jong kene elaka ki haban phetcha muluber nangta sesa sama kanduli bat wat sedu sejuairu te nagaleng jongi ko forum ni kentujur ya chief minister badan burom jongi kum Konrad Sangma un Shimkhia ban penbet no yo nu purusam bat kum ju yo Union Home Minister badan burom jongka Sorkar India jongi wa Amit Shah ingej baleng ba kitu kijing thau jing tar ki ba ngila ai details ba ka jing ide ba gani jaka kin Shimkhia bat ngi kenturu ya ka Sorkar India bakam dei ban senia tang ki state government ban penbet gani ka kam ngi dap ka jing Shimkhia habang yo i ba kitei ki bru ki ba ki ong ki pai ba songi ki bron khaput ki sya le ben na kata daw indap ka jing Shimkhia ka bajor habang ngi lek pai sekitu ki jaka ngi yo i ba kat no ka jing sya Islam jongki namar ngingi dan sa pedeng nisnyo bengi lalai loj handrai gitu pat kilongkum kasti banyada nangi nakata daw ngikir pat ya ka Sorkar nada kala ban prestet kat bala ban penbait no ya upur usam jong ka Sorkar jong ka Meghalaya khnang makitu ki briu ki besyong sa katu ka jaka kinyo ban imsuk imsan mat kham tam ngikir pat ya ka Sorkar bakan pha ya gitu ki kampen roy sigitu ki jaka khnang makitu ki briu kin singan kin imsuk imsan tangkumta Malaysia